Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Ya kecana dulu yang berjudi, karena kecil, karena kepangsa, karena kecil. Ya bukan apa siapa. Para bangsa ini bahkan akan dikecuali. Akan tunggang. Akan ditesi apalagi diberi jadi orang parti. Ayo dari polisi MPSC pada jawab. Di mana pasal di samping Kita masih di pas atau Indonesia. Haupra, Kamjam Saizin, Haupra. The Voice of People Party VPP East Khasil District hakakat artrik unok pra arhajar arpsau kalapin idur khmat iki kerteng jengki kertong ki banya khun ke MDC election na gabenta ka Khas Hills Autonomous District Council ke HADC arhajar arpsau. Ya kita ki kertong la pelat bat pendapat ba da keseng Hamadan Smith ha ke jingdan u Presiden Rangba uba Arden Miller Basayau Mon uba Brightster Marbanyang MLA ke Maulai bat ki he jong keseng. Kini ki kertong ki baka VPP kala ai tiket banya khunnya ke MDC election ha ke HADC ki kenthum ya uba Matthew Makdo u kertong kenong po uba Banrikas nong steng na umsning ki kerteng jong ki kertong ke East Khas Hills District kilong uba Bill Clinton wan khan na so ringkham uba sei borlang warba mau kendro uba kitbox im na nong krem uba shem borlang renja na lang kedem light kro uba manbalang thaba na nongsken, uba asan lang wanswen na Sheila, Dr. Ruzi Van Shangpliang na Mausenram, uba John thaba na Sora, ikong Iban Dublin El Nonglan na Milim, uba Danny Langsti na Laban Mauprem, Winston Tony Lingdo na Nong Thamay, uba Lancaster Marbanyang na Mauplang, Dingye, uba Strong Pillar Khajana na Maukhar, Pinthor Umkra, uba Denzel Rinat Chen na Jayau, uba Edison Khar Umnuit na Maulai, uba Ban Perkhat Nong Rang na Nong Spung So Yong. Maukenrau constituency ba Seiborlang Warba. Nongkrem constituency ba Kitborlang Siem. Langkedem Blackro ba Shemborlang Renja. Nongsken constituency ba Manbalang Thaba. Shela constituency ba Asanlang Wanswet. Mausenram constituency ba Rusivan Shangpliang. Sora constituency ba John Wilson Thaba. Milim constituency kong Iban Dublin Lingdo Nonglat. Laban Mauprem constituency ba Danny Langsti. Nong Thamai constituency ba Winston Tony Lingdo. Mauplang Dingye ba Lancaster Marbanyang. Ba Strong Pillar Kharjana. Jaya Mauprem constituency ba Denzel Renat Chen. Maulai constituency ba Edison Kharumnud. Nong Spung Soyong ba Ban Perkhat Nongram. Di Majau. Kini kilong ki kertong ki baka parti kelibet ban penile ya kini bakindiak nak kalian jangan ya ka dorbar snong di baro kawai ya ka jinglong bakalut min sem ko jongpi ya ka ba phi la sha ini ya ka bangin penlong ya ka ni ka meeting ha ka ni ka si
Tinggal kembali iba Aden Karachen belum Vice President semoga di parti Iwaibat kinongkit kam Yunong Miman Kaji Kermian Shano Menta Iji Sadin Hasil District Kejongi. Ngaram aga jingkeren ke Bejrong ngana ke jingkeren ke Belengkot. Henry ngasukwa banpin kelma. Baya ka Voice of the People Party. Laseng ya ka hapeleng dan ya ha kapor. Kabangi kum kinong hisnong jong ka jela. Idon ka jingdu jingkermen. Idon ka jingdiaw. Bat idon kata kabangyong bangyo i ya kalaway kabadum. Habang ilui i ba kumno ki sengsan perthai. Ki badan hakani ka jela ka jongi. Hadin ki election arajar kat pra. Haba klia penlong yok sarkar. Kumno ka sarkar MDA 1 katrai. Bari isyai ba kipai ba habagi jit ya ka sarkar MDA 1 hak to por irang kmi enti ban yok sarkar ka ba khambha namar hak to por swak arja khat phra adon ka jing khyum ya garun kam sanchar jong ka Congress Party henrei ga ek ba ni kum kinong sang snong jaga jala ni kalong ba ka sarkar MDA 1 ka kham sniu ban ya ka ba ya sarkar ka bagi pai ba ki kentai no but ye iba ka don kata ka jingdo jingkermen ya ki pai ba ka bakin thop yangi kom kinong get kam jo ka Voice of the People Party namar swaban seng ya ka Voice of the People Party ni ngem majority na ni ngem don benta ka politics ngilong kiriu pai ba ki ba ngem participation benta ha kirensan election dan ya hagi kam politics henrei ni ya hal ka jong ka kam henrei habang yu ba ka jinglong jaman ha ka jela kamlong chuban e ha po ka jingalam si ba Aden mala basay mo ni la yamir ka jingmut bangan seng ya ka Voice of the People Party habang seng ya ka Voice of the People Party khamtam yangi ki bompat don benta ha ka politics sa ka por ni ken ba ni wan banya merging mut banya snok tilang bat iba Aden bela basaya mo atu kapor kalong ba ni snow tho ba kalawai jong ka jela ka jongi kalawai jong ka judgment re ka jongi ka syong satang ha ka wei ka lenti jong ka politics kata kalong bangi haban wanra ya ka clean politics kata kadai ka jingthang jongni habang iseng ya ka Voice of the People Party ngili nado kisnam arajar lai shaneng bakumno da ka jingwan rung jong kini ki bri ki bale business ha politics kumno baka wanra ya kata ka imlang ka salang ha ka ba ki majority ki pai ba kinang ngam ka jingduk kinang mat ya ki jing ka ba ki don pat ki ba khnam ka jing trai sitom ka spa ka phau jong ki ka kiu bat kani ka wanra ya kata ka jing ka bangyong ka jing bom yarengkat ha ka imlang ka salang ka ba boduk unang duk bariuspa unang riuspa bat kani kamdei na kanu ka daw hindi na day na ka daw jong ka policy ka ba ka sarkar kabut ha ka ni ka jala ka jongi tingi ha to ka por bangi wan ban ya merging bot ban ya seng ya ka Voice of the People Party ye i baka la yangi baka lawai jong ka jala ka jongi kalawai jong ka jai benri ka jongi light na clean politics ngem don da gawai pat kalat kelenti bat ye iru ba ki political party hagani ka jala ka jongi kila don shibon ban ya seng ya ka party dalang ngem penlong ya ka Voice of the People Party ka party ka bapher ka party ka badon ka nongrem ka baklan kam banjing bot yangi banya seng ya ka party ka batmai namar ba ka jella ka jongi what happening ka jingdon jong kinong snong batang kindia ila bon ki political party hindi ka ka ba ngiyo ya kini ki political party baladon nado ki national party hado ki regional party ka way ka jinglong ka bakidon kita kalong ki kwa
tang banyo ya kabor bat ban penlong ya ka politics tang kung kalat ban kamay ya ka pakapo banyo ban pendangkam cubor ya kabor kabakidan hayakti ke jogi nasa kadao pi pai pa bahak kisnam boleh no ye bakumno ki brew ki badan hak ki political party ye ke jing thang ke jongki lau bayele election la new what upamile election ke jing thmu ke jongki kolong ban kjet ya kaspa apo jong ke jala Kito kiba bomji le election ru kisu up kmi lenti tang kumnu bangan yo long chairman vice chairman bak kum minhani minan kasui langwi ke jingkran jong uwai benasta bong ba ke jela Meghalaya dana kamdei baka ai kulu ke sarkar India yimla watan siu tulop yakinong trai bakani ke jingkran ka pinkan mau pada bagandi ke jela ka jungi ke de ke jela ka ba penut put yak pisa jong upai ba ke de na takadaw ka voice of the people kami syakmat ban seng yaka ba inbo yaka halor ki nongrem ki bas kem kata kolong kan ai ke jingsen sha ka khalar ka ba khu shau pai ba lingba ka jingker shan jong pai ba lingba ka clean politics Coba iba adan melaba saya mai ilayalam nagu snem alajar siho. Lala kamdei ke clean politics. Ngam tharai bangan yang hakani jaka bangan keren. Ngam tharai ru bangan bud iba adan lale bangya dan tabati bangya trelang hakani voice of the people party. Kedai ke clean politics campaign. Kabar kering yangi bangin Sengya ka voice of the people party ya ka bangin ai ka jing sekri siao pai ba nakabenta ka jing koi chong pai ba baka wei pat ka ba ni bhabangi sengya ka voice of the people party ngei ka long ba ki party ki wan siao pai ba ha ka for election ki bo ya ki manifesto ki jong ki banya da banya kren nakabenta ki phang ki mak ki bakta ya ka jai penriu Henry tang lakut ki election ki kret no ya kita ki singkular ki jongki bat kita gersum tang kumno bango ya kabor di nakaliang to voice of the party yang begitu artli ke nongrem kata ke nongrem golong ba yin ai ki jisun shar ka khala ka khoi ke suba shau pai ba lingba ka jingkershan chong pai ba ya clean politics sedekala ka politics ka khoi labat ka ba ar golong bang yin nom ya pen ya ka hok long trai mantrai jong ki trai ri trai muluk jong kani ke jala ke jongi ke ta ke dei ke nongrim ke bas kem ka ba ka party helayo kan seng ya ka but dei na takada